Wi na ka liang yong i kam ka Joint Action Committee ka wa kynthup lang ïa ki nongïaid kari, ki nongshong ïaw, ki nongdai doh, waroh ka wa em ha kani ka wa mad ïa kani ka jingeh, i na ka liang yong i ei por ïa ka District Council kam wa le sngi wa pynkhuid ko ïa kini ki jakhlia jakhlait na kani ka thaw ko pynïeng kari, lada ka District Council lane ki nongmihkhmat yong i ym shim khia ki ïa kani ka kam ko hap ki pynkhuid, i kam ka seng yong ki nongkamai kari wa ki wa shong ïaw waroh, im ban si hap i pynman da ka jingïakhih pyrshah ïa kani ka jingnoh jhep kulmar heini. Ka rukom noh jhep yong kini ki nongshong ïaw, kani da tip i toh ka ïaw ko thymme ko war pynlai da ka District Council yong ka Jaintia Hills District. Nei dei daw i kam ki nongïaid kari, kam wa da ïoh phi kani toh ka thaw ko wa ki kari man ko ka wi ka stand ko em kam bha ko wa waroh ki driver ki kari ko wa hap hapoh ka elaka shiliang Myntang da pynïeng kini, hynrei ko sñiaw sih tip toh wa hei thaw yong kani ka stand yong kini ki kari kamai da em de kani ka jhep. Wat na ka liang yong ki nongdai doh, na ka liang yong ki wa dai ja dai sha heini leh buh ko i ki ha ka jingma ko kro ni bha, lada i kam ki nongshong shnong u noh jhep pathar i kam ni, wanrah ko i ka kjut ka sam. Khamtam kini ki sngi tip i wa toh ki sngi ki wa hap i ïakhun pyrshah nei bynta uni u coronavirus, hynrei tang u ïakhun nei bynta u COVID-19 phu dep i hap i ïakhun sa kani ka khlam noh jhep heini. Nei tei daw i kam ki nongshong ïaw, kam ki nongïaid kari. Na ka liang yong nga leh kam president yong ka All Jaintia Tourist and Commercial Vehicle Association, i pyrshah jur ïa kani ka jingnoh jhep heini. Wat lada ka District Council un shim khia ko u pynkhuid ïa kani ka jhep ko ka da noh ko ha kani ka ïaw, im ban si kam ki nongshong ïaw, kam ki nongshong shnong, wat kam ki nongïaid kari ko em ka jingkit khlieh nei bynta ka ïap ka im yong paidbah, im ban si hap u ei da ka jingïakhih ka wa rap jur. Wat hi jingïatoh kani wanrah i lang ba kani ka khubor ïa ki nongpynlai yong ka District Council naduh u CM, ki executive member yong ka District Council bad ki MDC ki wa em burom ki wa sñiaw bha ki shim khia. Kani toh ka kam ïap ka kam im ka yong paidbah.